Kublai api baro mentang singi ngan batai api yagi shpau tali ki Jingpang ki ba Shyrkhei Tam hakane ke Pyrthei lingba ki ne ki Jingpang ki briew da ki lak ngut ki Lada no yala ka jingim bangakar paru bapen pen hadu bakut jong ni ke video bapin yo ban tip Kumno bapin lan na ka Jingpang ka ba Shyrkhei kum kine haka number ka ba shipau kadai ka cholera ka jingim ka sedang da ka hynrei ka ru ka laban long ka daw jong ka jingyap cholera ka pur lingba ka bat ka bam ka bajaklia haki benta jong ka Pyrthei haba dang bun ka jingduna ka jingkhoi bagas jingsuba ka ne ka Jingpang ka dang shim bun ki min sim jong ki briew ka penmi ka Jingpang ka bajur ka jingdu ya ka ka met ladam yo ban sumar kloi ka jingyap kalaban wan haki por ki bakloi cholera kalaban te lakam da ka ka bakhoj baga jingsumar ka bakloi aka number ka bakhandai tang da ka jing da jong kuso hynrei kalaban kalalong ka jingma ka bakraw ka rabies ka por lingba ka jingda jong kimrat ki badonni ka virus haka basdang ki dak ki shong ki peni malumala kum ka jing shitmet ka Jingpang kle hynrei ondala poi shaka jabing ka jingim ka poi shaka bakut hadien ba ki dak ki pau ka jingyap ka jan ka longkum ba 6% pindu yala ka jingim hynrei lada sumar mat ai kloi ki vaccine pila ban la na ka ne ka Jingpang kaba pra kadai ka influenza bun ki ong bakadai tang ka flu hynrei manlau snem ka influenza ka shim diki hajar ki min sim ha ka Pyrthei kham kraw ka jingma yaki temen bad yaki khlung kala ban wan ra kumi ka pneumonia ka jingbam la ring min sim bad ka jingdu nong ha ki department ka history house nam ka khandai spa khat pra ka flu pandemic ka perkan mau yangi bawat ka Jingpang ba ikum barit kala ban paglalong ka jingma ka bakraw tam ka banyo ka ebola virus kadai ka way na ki virus ka ba Shyrkhei Tam ka wara ya ka jingmi snam ka jingbam la trikam ki department haki outbreak ka jingyap kala ban poi shadusan % kinong sumar ki bu ya ka jingim ha ka jingma bante lakam ya ka jingyapur jong ka Ebola ka peni baga Jingpang kalaban pensir ya ki briew hakane ka Pyrthei ka banriw ka malaria wala ka day ka jingda tang purjong barin hynrei ka long ka jingma ka bakraw ka malaria ka penpang da ka jing penpang met baga jingjur jong ka jingke shit baga jingjinjar ki khlung ki day ki bakam sha ktah bha hakiri ki badon kham yo slap kane ka Jingpang ka long ka jingma manla ka por kabasan ka HIV AIDS ka ther ya ka immune system ka jongphi ya ka met ka jongphi klem ki dawai ka kalasha ka AIDS bat ka met kam don bor shu ban ya le persha ya ki weipat ki Jingpang menta ki dawai ki yarap ban pene ya ka jingim ka jongphi hynrei hadu menta ngim padon pat ya ka jingpan khia ka bapura ka basaw kadai ka tuberculosis TB ka Jingpang TB kadai ka berembha hynrei kampaddo ka TB ka porling ba ki lier ka theri ki benta jong ka donon drug resistant TB menta ka long ka jing ka bakraw ha ka Pyrthei wat ha ka juk start ka bamenta ka TB ka dangshim bon ni ki min sim jong ki briew ka Balei COVID-19 house nam arajar khandai ka Pyrthei kalayo ka Jingpang ka bathamai ngilamat ya ka lockdown ki hospital ki ladap bar ki longying ki lakala sa ka COVID center ka COVID-19 ka perkenmau yangi baka jingim ka long ka batulot baka don baka dab da ki jingma ki vaccine ki warai ki jingkermen
hynrei ka jingkan mau jong kane kapor kan sa junom la junom bat kan kelalong ka way na ki history ka bakkan mau tam ha ka Pyrthei. Kaba ka cancer. Cancer kamday tang ka way ka Jingpang kasdang onda ki sel kila roy palat put. Kalaban ktah ya kano ko benta jo ka met. Manlaw snem million ngut ki osngo ya ka kentien pidon ya ka cancer don ki ba job but don ki ba rem. Kabaningkong ka heart disease kabagi juong kum ka cardiovascular disease. Ka Jingpang jongkrong snam kadai ka Jingpang ka blasim bon ki jing tam ha ka Pyrthei. Kum ki jing yo ya ka heart attack, stroke. Bon sien kawan klem ka jing maham kadai ka bayadai bat ka kom ka jongi. Habangi discret ngimbam bahai ka jing bam. Ngim don ni ka jing le exercise bat ngi bon ya ka stress ha ka jing ka jongi. Ngi yo kum ya ka ne ka Jingpang. hynrei ngi laban lat nya gini ki ikei baro ada ngi jit ya ka jing ka bakot bat ka bakhya. Ha ka bakut akwa ban ong ya phi kini ki Jingpang ki put mau yang ngi baka jing kamlong ka bas kem ka jing tip ka jing pikir baka jing sumar ya la ka jong ka jing ya la ka jong ka met kalaban pen ya ki million ngut ki briew. Namar ka jing kot ka kham kordor pan ya ka spa kublai shibun.